Shubor nakaslem jong unongsan hima. Kekun hinyau trap National Awakening Movement hana kesengi kelalik bani kendu bat ai de jingtho hau Chief Secretary kejela ba Donald Watlang haga beide bat kabha thungkam thungjam lani ke State Reservation Policy habakran shikilat pathai khubor uba Thomas Pasa ubolong wei na kino yalam ka seng khnam ulong ba ka seng kala ai de jingtho halor laitli ki binta haga beide ba kabha thungkam thungjam bat ka binta ka baningkong kalong bakat kum ka rai jong ka jelang jong baro ki seng sain perthai Akalai pui tarik ubnai jemang arjar arpulai ke expert committee kan lum mat khmi ikji ai jumut ki bela ai di seng sain perthai ba pher bat kiwei ki badon benta ke expert committee Nrei ba Thomas ulong ba page part ika terms of reference bela terwar ka kunhun menteri la ui bakam long shai kumba kala shai hapo ke jelang jong ki seng sain perthai Uba Thomas ulong baga seng ka kwa baga kam juga expert committee lingba ki terms of reference kadai be tek ban pe kumlo ban pen kelai ka bah thungkam thungjam ula pen kan maru bahaga beide bakamat themetor agba ka sarkar MDA 1 kala thau ka kunhon high level committee ban pen kan rea ikibre ki basa themetor nrei katai ki je kran ka klempoi shanu ru bat hagari ka kanti ka bamantaru haga beide baga bah thungkam thungjam Ulong baga seng kam kwa bagan long kum kamat themetor. Bang ila i pada kalian sarkar kabinet kila thungi itu ki dekat ke expert committee tentang resolution policy ila i itu terms of reference ki ba kabinet kalau bu proposal ba government kan notify pada dia hadir mu i itu baru sebagai ba baru kenduk no yang chief secretary ila ke contoh ru harus likely bentar banukong yang ba kat kum ketuka Rai joko all political party meeting hakalai pui itu naimi ajar kolai rai kadai ba expert committee kan lum kan verify ya ki suggestions ki ba lai dan ki political party ki per but ki we stakeholders ru ngina pe pada ya kan ni ka term of reference pada jong kan ni ka wala propose ke cabinet ni ba kamlong specific kamlong shy kumba la shy ha to all political party meeting kamar ka term of reference kumbang yoi bala pemi dan propose to mark cabinet kong ban study ya ka current state reservation policy and recommend modification if any tena kalian ka jongi ngira ai wi to si chief secretary ba yung ba kum karai to all political party meeting ba term of reference kare ba lok ba shai bai kata kare ba ka expert committee kan collect ya ki views suggestions jong ki political party ba stakeholder baro kan ba kan yo ban boleh punya nang ta pada ban ai pada yang tak proposal ban review ban amend ya ka state reservation policy mar ladang yo if any lada ka komiti mata ko ang ngim idan benta ban penkelai ka resolution policy kamu nggak syukur taka if any come the option the whole demand kajing ko aju ba hi baro hi dei ban penkelano ya ka state resolution policy kabal asal ko isnam itai imat pedeng to kamla asu bandan de ko hi ban ka denti bangen dong ba if any lada don ban penkelang in penkalan don de kan ne bi kumju ini la kedo hari ke chief secretary ba kuat ba kakam jo dari expert committee lamba ki term of reference kadang ni take ban pej kumnu ban penkela ya kan resolution policy om dai ban penkela ne online penkela kata ka pher ba kum ba kalau menta ka term of reference ko mana ban pulih bat lada don kam ban perkela ai jemut lada don kam rengi pan ngiong ya kan jing don kam ban perkela lagi jing dawar aslamba ti yang scam bai hab ban perkela kumnu ban perkela hakanu ko ban perkela kino ki benda ban perkela kadai bai ka kamram pak dia juga expert committee bahkan ai jemut sang government dan kum bakal mentang ko pachai tinggal ai dan ko ni kermen ba nakale government kan sengap ikan ika jing kuat ka jongi ka ba akamat pada ni ka term of reference la tho iba ar bang ba kan ika expert committee kan carry out ika wide range visit all over the state habang yong kumta
ni song thu ba kan ne kala dei hab kum ko jisne wo jongi kari ta ka option of delay ban pen slam kai ni ka por ban le visit haki jaka ki pe pe ka state ko ka wai kan lut ka por kan lut ka pisaru te nakale ko jongi ni ong ba kan ne ke expert committee kare ban ai lat ya paro bakin penpoi ya kita ki jing ai cumut kai kalau kami shot ban ba ka expert committee kan le saman lagi jaka ai ba man lagi jaka kin penpoi syak expert committee ya kita ki views ki suggestions ki jongki kanang ba ka kam kan koi ba ada iwan bo do ka time frame bal hadu ka no tarik kiri ban penpoi ya ki suggestions ki views ki jongki jong baro te na kan jongi ni ong ru ba what the expert committee ru de ban bu do ka por ko ba ga tho lai banai pendap no ka jika jeng mut cho government mar nim kwa bandile gini ban kamau mai ka ne ka MDA 1 la sedang dak isu themator la tha ba high level committee hadu mentam poi shiro shiro ke MDA 2 la sedang dak resolution policy bat nim kwa bakan long kumalong ka themator mentah la adab election la wan MDA 2 4 poi shiro nim kwa gini ki Islam mar ba ka jing khang jo pai ba jing kwa ko jo pai ba hi kari ban pan kala ba ni ka social policy te ka ba lai ba de mo ye ka list ki don gini ki ba da bar sura kita ke expert ki ban dan bentah kan ka committee kenen jo ni I suggest to government wal la da la ban don ki jong yu ban don lang ba ni hab su thu ba besides like no ye kan ka constitution expert ma na dapat gini ki population expert, economic expert, terter baka government ka thau banta ini di ban thu baka state resolution policy kadang ki emotion ka attach emotion jong pai ba hi ko bon balang attach ka ni dengan tip kita ki bana bar kin so thu ne em katakan ji sneu jong ki pai ba bat le si ki riu champang riu bau mat ki jong ki bedon hi don ni la ki don lang kila ban long kita ki ban ai chumut lang ban yarap ya expert committee ban so thu sai kedar ma cái jing kerpang jo kare ki isu ya kan yang jong ni nang yai bot den ba ni community da gawai ba kare ka isu kan dum dei ba su ja no le ban syak tan klet no dei ikwa kum ngila ong si secretary kat dang kloi kat dang ha ban pendek no ya kan ngakam Tinagalang fi kendo chief secretary ne ke ba fi kubor fi yo ni jing matar em na kalian jo chief secretary la ong ya ka tu ka ban kong bong ba bangin tho baik ba ka kambram tu expert committee keriban wanra ya kita ki bentaban aman ya ka resolution policy dan yo kawan dul haju hi ta okey ta kami lai ni isu atatin tang tu jing tho hi mar ha bagi thawi committee ka term of reference kalau ka bangsan ba dan kita term of reference dan kita ka kam ka bang committee keriban le kin shai te kerja lu kan shai reference kalau ke bangsan ba dan kita mau reference dan kita kakam ke bang community riban le kin shai te kerja lu kan shai dan nak leng sung ini yang scam ya kata ba kakam jom ka expert committee dei bai ban wanra kum nu ban pan kalai resolution policy kinu bentai ban pan kala om dei sun kumoi pada nak kalian ka jomi ngila banru awai ka bentah bagi chief secretary halor kani ke academic resolution nadu islam khasau khasan khandri ter ngila ya kerani mat ya pen po ki sithi ki jomi ban question ya ke legality jong kani ka academic resolution ke kumbang itip hi ba kani ka academic resolution ni omdon policy omdon ai la syuk ya itu based on political requirement te nakale ko jumi ngila ong chief secretary bangila lap lamba ki RTI ba bon tili step kidon ikna ke jongi ki khlam la ban pendap ti kani ka jumpule bagi yo ka wis ka si don ki drop out no te ong kadau hi kri le se bagi ki genuine ki badon kam sisa ya ka jingarap na ka sarkar dan ya kata ka kota ban puli kimyo yo ki bre ki itu minister yo ki beri ki ba itu long head long hand te kita ki should drop out no sitten ka wis no kasi dan kalian jong ni ong ba sa pha ka wis thi sa si sin mentah ro ka ni ka mentaru ba na kalian ka sarkar hi kani ban
ai baik merit work base baik ya baru ki khasi jen dia garo bandit puli haki high level education